Kublai bengi pisa shisin kinong pet bat kinong sngap jong kanya ke channel bat menta kasngi nginya kren shaphang ka Bible bat ka bor bat ka dor jong ka habangi i ya ki jing janjar kanya ke perthai ya ki jing pat kilong ying kilong sem bat ki jing sniu ki ba mi kanya ke perthai ngitip ba kadai na kadaw bag ngile jingai na kata ka jing shisha bat ngile jingai na ka jing dai jong ni bat ublai hakani ka por ngadon bat i pastor S nyota but inyarap yangi hakani ka sngi ban penshai halor kani ka subject but kabor jong ka Bible haswa banginya sedang dunginya pandemi kli hakajing duai dunginya duai ko pa jongi ba habneng ya ngu mi try sesisin biang ya kajing husband kajong mi bat akani clip mat haswa banginya pliu jingmut banginya kren shapang ka ktin kajong mi to ayangi yumun sim kajong mi but ya kajing start kabangila ban ya keren but kumno bangin la ban kot shakiwe bangin ta ya kam sim shakiwe na kabor ka jongbe sngob ha kur khoi ngi hani ka sngi kini barang dwa ktem jisu amen Amen. kumbangala keren menne halor kani ka subject kabor jong ka Bible ngadon katu kani li ki jingkli ke bangan kli pi pastor but ka jingkli ke banang kong kalong haduk katnu ka Bible kalong ka bakong san haka jing im jong ubriu Hoi chua ba. Ngan juba be kata jing keli. Aku aban at susu ya ka jing dei jong. Ka jing jong ka perthei. Ka jing jong gelong yang longsam. Ka jing jong hapren jong lok bar ka lok. Chi lok chi tengah. Ka jing bar ki khun ki ti. Ka jing ka im lang salang bar ka ri bar ka wei. Ni shem ka jing he ka tan ra jong ni jing bar khat. Ka de na ka dau ba. Ka Bible kam don benta. Ha ka jing im ga jong kibre. Lara ka Bible ka don benta ha ka banyalam. Ngangai scam. Bakini ki jing ki yeng ka sam ha ka im lang salang. Kanam jin dala kenrei. Hadu ka ni kumangi i ha ka perthai ka benta. Te ka jing keli ka palabu. Kalong ka pasotanat. Bahadu ka no kongsan. Ka Bible kalong ha ka jing im jongi. Bun na prenjangi ngidan Bible hayang but let's say ngidan bun ki judge version ru let's say bun teli ngidan Bible ban ngi jus mo sarong da ka bangin ong bang ngadon si bun ki Bible hayang ka ba ka jing si sha pat kalong bangim jupli ya ki Bible ki babun hi na ka statistics ka mention ma ki Kristan ki badon ki badegi Kristan ki badon bun ki Bible nrei ka ba kalong ba we ubru bran shibun ki Bible upundut por ong no tang arkan taru mdon hakashitayo ban puli ki Bible hoj ki don bun ki ba puli Bible re majority la ne bun khambun ne ki breu kim ju khampuli yak Bible tena kada ba kalong ba ka jing kong san jang ka kam don hakajing imbre la ka Bible kalong ka ba kong san hakajing im jongi ngin jin dala pendut por khambun man puli ki Bible man la kasngi man la kapor te kata kadai kalong ba kajing duna jong kajing kongsan yang Bible la kajing im jongi ka pentlot no yangi bantip ru ya ka Bible kublai shibun pastor itu ka jing jong pi hoi kini ki jing sniu ki bangi im ta kadai bangi la jingai shisha ban puli ka Bible bat ka pen peru ya ka jing perkat ka jongi kajing kli ka baar ka bangadon hani kalong balai bun na ki briu ki shania haka jing start brew haka jing start jeng kita ki riu the men ban ya ka bakishania ya ka Bible lani laban ong bakishania ya ka ka bakhambun pa kalong ka ba si shaba hari ni ka perthai ke jongi idon shibun ki views lan ni kita ke jing perkhat jong ki breu ya ka khat ke ba ki breu ki pule we bo pule khat udon na ka jong ka jing batai jong ka khani ka jing kalong ba balai ba ki briu ki kham kan tai ya ka Bible kalong namar ba ubriu ubatai ya ka Bible kat ba ka jing sha ka Bible ka batai dala de kata kadai ka we ka baning kong ka daw ba ki briu ki pediang ya ka Bible tangkum ka dak jong ka jing kersan ya ka views ka jong ki ka bolong personal la ne ka jing perkhat ka simet ka jong ki sim ya ka Bible
ban kersan ya kata ka jing snyo ko jongki ka ba kim tip ba ka Bible pat ka kren ka don la ka jong ka bor bakan batai daladi lade ka ba ka Bible kam ju ailat yangi ban ong bakan kersan ya ki gi jing perkhat jangi bangi mut kata kalong ka badai tikum ta pindape hana ka jing yadai gani babun ki bru ki ngap ki jing ong jong ki nong yalam ha ka balang lani kum ki pastors lani kum ki nong yalam niam Henry kini berkhot kamdai yangi ban perkhat. Ladang ile kumta kalong bangi ngi kentai no ekador ba ekabor jong Bible. Haka bangi pensionorin penban haka jing keren ki ba. Tena mar bala ong imei pa lani bala ong girutumen lani bala ong upastor lani bala ong kiwi pat kinong yalam kata kamut ki pensionorin ba kata kalong kabadai. Kadwa kaya ke Bible kam sya pat yangi bangin le kumta. Hai. Kemudian sebelum biangi gitu ki jing cuba kejong pi kejong pensai kejong pi bad nginya Hampstead bad kejing keli kababut kalong ba hatu ke Bible kadon bor ban keta ya kejing im jong ubriu ban penkelai kejing im kejong ubriu jing but jing perkat kejong Ka Bible kadon sibun kabor. Kibabun gibreu hakini gisni kishime ke Bible kum kata ka bor jong ka jing ai jing kular keban ong no rich gospel lagi ni por ong dai ha ka bagi breu ki shime ka Bible tangkum kata ka bentah ka ban ai jing kular yaki bakin ruspa lani bakin roy kin par lani bakin light ni ki jing pang ki jing sitom kita baro ki dei ki bagi breu ki perkhat Hendai kat baka Bible pina pai bhau Jisu kren syai ong ma klemon ra ya ka jing suk ndeng wan ra ak wait lam baru Jisu ukram kren ha ngi baladangi bud ya ungi yo ka jing suk kum kata ban ruspa ban rupau u ong hana baki mersiang gidon ki krem ki simneng gidon jakari kat ba ukhun ubru umdon ya ka jaka ban bu ka khle tingi da pai bhang ne u Jisu juba ya kata tu ubru bawan lam ya ka to ka jing ko trai ngan le yu ngaku ban bud ya me te hakani Jisu kedau wong ba kuan buat yang dan ke bamut phim yo ye phim yo ye pinong empty but thali te kani ke dei ke wei ke ba ngi i te phina pai bhai ke jing on yang Bible phina pai ki sam spa khandai kat wei kong ngalari khop ik tien ke jome ka donot khnang ba nganam le pop yami te habangi pai ya gani ke Bible ka don ya ka bor ya ka jing im jangi panri ke Bible ha ka donut ke jangi ka bamut ba habangi doni ka tien ka jong blai tika penlong yangi bangin tip ke pop bat bangin light ru na kata ka pop bangin nam le ka pop rai habangi ngim doni ka tien blai bat ngim tip ka ba ka hika yangi spang kata ka pop ngi hap ha ka pop namar mbing sngew ba kata kam de ka pop tikini gi digi jing ki bangi ngesem ha ka jing im jong breu ba ke Bible hikadan ke bor ke kraw ha ka jing im jongi personally liru simet dai ha simet ngidon ya kata ikadon ya ke bor ban kata yangi ba kadon ru ke bor ban kata ya ka imlang ka salang ba ya kalong yang kalong sem akor kom ka bakar pang ya kublai ladang page ki Ephesus kulnong rio ka khat ka bakhanyo ba khat prangi iba ka hang to shimru ya ka jing ada khle jing pen im bat ka white lam umen sim ka balong ka ktin jong blaken da ka baduai halaga sngi da ka jing duai bat ka jing kerpat baro umen sim bat da ka basumar shapang kani da ka jing minot bat ka jing kerpat baro na ka benta ki rekhuj baro kawan kawi ka jing kali ka baong kumni kumnu ba ka Bible ka pensyap ting yo soitan ngala ban adro hang ni kumnu ka Bible bat ka jing duai Shaublay kapan syapting ya usoitan. hoi pinapai bha ya ka jing sisha ba usoitan hi ya ka Bible ju syapting usoitan utip hai Bible de master utip hai Bible kam palat ban yangi te kata ka jing le ka usoitan ndai ka usoitan syapting palat kadai habo yo ya ki briu ba ki puli ya ka Bible kata kadai ka ba usoitan ukhnyo palat uting namar balai haba u yu gi breu bagi pulei Bible
kapan pau teng kerenyo ya ka jing lam ler bat ka jing syukur ka jong ha ka percaya bat yangi ti hang tu pelada ubreu pule ka Bible unsa kentai ya syaitan ba unsa piliang Jesus Christ kumpalong haka jing pensoi jong setan ni Jisu kren na ka tien la di ukut be na ka Bible kadai but udu ya kat along urem na setan namar ba Jisu hi penan kam be ka tien jong blai ai ni ayu setan hi hinda pe ha halor kan ni ka jing le ka jong Jesus Christ haba Jesus Christ ni tip tikna ba Jesus Christ de blai fully God and fully man dan Jesus Christ de blai ba pura but ubreu pura bro te balai ba Jesus wana ka percaya haba usya pan shoy Jesus ju uklam ju bab yo setan na ka jing start jong ula ban le kata ula ban le ban dumok setan immediately hang tu ula ban le re Jesus Christ pat ubu ya ka kentin gong na balatho right hi te kani ka kentin na balatho ka kedew ya kentin blai ya ka Bible te kendiat ka bang akwa ban refer ang ni kendiat ka long ba habu Jesus ong na balatho ha ka por ka jong Jesus Christ ya ka testament ba thamai klam tho ni ha ban shai bhai ka ni ka testament ba thamai kam pat don kam pat dep tho re ka ei ka balatho ka ba Jesus Christ ukdew kamut ya ki jing tho jong Moses bat ya kinong ya thu rupa baro ya kata pin syam bhana yu anes kelna masan bo Jisu kdew dia kan ni ka bong bo Jisu kdew ja ka jing tho kalong ba habo kdew ja jing tho udon ne ka jing job ya setan ula ban job dala di kelam da kdew jing tho namar ba uhi long ton rai jang ka jing tho tamba ubu knai kan ni ka mad nuksa yang ngau de pi bangin tip ba ban yele persya setan ban pen khnyu setan right kau aja right Pimla ada kajing start brew dan ne kajing seluruh brew jangi. Rai kaktin kajang ublay haba ngikut ngi kren kaktin kajang ublay usaitan ukhnyo paruham kenran cadien. Kumba uji su bu ek nuksa yangi bangin lek kumta. kasuan hajing baju perkara jong apa bun sin ngi kum gibrew ngi don ya kani ka jinget bit lani ka jinget kum to bang lada don ka Bible hajan jong ngi sngo kumba setan dan bor bat bun sin hi gibrew thia lang bat tu bu ka Bible has sankrit thia nong no ban be eta setan ngasna kata kamat mo. Rai hangi kum ki Kristan ngakwa ba pipintip ha ka wai kalong ba. Uno Kristan washimi ka Bible ban long ka atiar be ksoi. Kamut ba uta ubrew hi u penlong ka Bible tangkum ka atiar be ksoi. Ka ba long penban ka jing mani blai thau. Pidi ban tip syai baka Bible kamla ban peniap ban pen khau ej setan namo setan pule tip hai ka Bible te ku mangal oi fi mene ba uting haba ubri pule ka Bible namar ka pen klamranya u te omba pin bu e ka Bible hasan khale ban be setan komen pala de kata namar ibi pi mani ble thawan ban te henry unong be so ubashisha ude uji suppress yu bangin sa continue ka ni ka jing kren ta Boleh si boni tu di jumpa bujung pi bat mentakawan saka jingkeli ke babut bat ka orang ni hakat no karukom ke Bible ka don jinge dai wat ban pen im ya ubalayap Pinape ha ya kani ka jing keli ba pi keli kani gade ka jing keli ka balong ka basisha ka bangiha ban sotho ba ya ka jing ya dei jong ka Bible bat ka bor jong ka jing pene ning ko nge ba pintip ya Jesus Christ pitip nai na tinjung na ka Bible te kum ta ha ba pitip ya Jesus na ka Bible tingi tip hiru ba ka Bible ka dei ka tien ka bala rim tam ka bala tho ka percaya te ban tip ya Jesus Christ dei tang ka Bible ka hikai te abangi pe bahaya ke Bible how you anis kan long khot ka ba khat nyot ko khat nyot kong to pen kan tang eki da ka jing sisa ka ktien jong me kalong ka jing sisa te abangi pe bha ya ka ni ka jing kren ka jong uyu anis nai ka ong ka ktien yo me kalong ka jing sisa kamut ka Bible kalong ka jing sisa te da ka Bible kalong ka jing sisa tu e bo thume yang kata ka Bible
Ti pina pe pha pat ke jing kren ka jong uji Jesus Christ. How you honest kalau nang khat saur khat ban reu. Ka ong ba uji su kren syai ong. Ngalong kata kalanti bar ka jing sisa. Te ka Bible kalong ka jing sisa, tamba uji su ha ni klip mat ukdeu ong bang ngalong ka jing sisa. Ti haba uji su ulong ka jing sisa. Tinggi dewa sengoto. Baka ni ke Bible ngam kwa ban kan Islam mang ni. Dah pi pulih bahai ke Bible. Pintep baka Bible hi kadai kebakren tang sapang uji Jesus Christ. Bat kajing penim jang. Bat pin syam baharu bahana Genesis iwe but Yohanes iwe hadu lai. Pin syam bakini gi arli kita kat. Ki bena kata seman barim mai. Ki kedau sapang uji Jesus Christ. Ti uji Jesus Christ udah thummai udah utan rai. Jangan kaktin boleh. Namar ya ula khot uktin. Pi tu Bible kong haban kong don uktin. Tu uktin ula don bat ublay bat uktin ula long ublay. Tu ta uktin ula kelenja do ula kelalong do. Kani ka kedeu sepang Jesus Christ. Te ka Bible kadai kaktin jong ublay kamut kaktin jong Jesus Christ. Barapa pin pe bha ya kani. Uong ngalong kalanti ngalong ka jing sha ba ka jing imde. Te pin pe bha ka to ka story ka jong ula saras nai. Ula saras hakaba lateb u gano la saus ni lateb. Te ba u Jisu ulej. Para ba ulej u percaya ula saras ong kola saras domina. Ngin i ba kani karon ka connection ka jing ade. Ka jong u Jesus Christ ba ka jing em. Ba ka jing hoy. Ula ban penim. Ula ban penim. Te kum ta ula saras belayap. Da uji su ubalong kajing si sanai. Te ubalong kajing si haba uma ubalong kajing sa ulet men pertana katuga na plau na katuga na khamat yo katu jing tep las ros mino baru las ros mino hiwat. Ta kajing le kajong uji su Christ kadai ka ba penpau. Baka tien jong ublay. Ka ba yathu ing spang uji su ka ayangi ya kajing em. Namar ngitip sepang uthmei jong kajing em bolong uji su. Bat ngi ka airu yang ngi ya kajing sisa. Namar ba uji su ulong kajing sisa. Te ka Bible kalong kabor halor yang kita ki eki berkhat. Right. But tip ya ka Bible ngidon kamru ya ka jing dai. Shumut dengan tip ya ka Bible ngila ban quote ya ka Bible ringim dan ya kata ka jing kalong ka per. Ngala ban so tu epi kata kajing ong kajang pi dai. Ten rei pina pe ha. Baya ka Bible bari au Jisu lara pinget la pi pediang yau kam dei ong tang ban sungai ubangai klem ka jing i udon ta Right. pi te ban sungai klem jing i dan la ban sungai ha ban ngai ba ka percaya ka ya sodong pelun ya akses lajong nginget ya kata nai te kata dei tang ka jing i Hendra bang ikran pak sepang uji su, ubalong ublay unong penem, unong suspa janga, macam pi. Ban sungai kambiang, namar don kamru ya kajing i. Pi. Na kata kadai namar ba ulong ubaim, ngiru ngilong gi baim, wad hakapop. Tikum ta ka connection kajing ade kajongi ba uta ublay jongi la rakam long do long snam deh. Nan kren kata. La rakam long do long snam ba kajing ade kajongi ka im ba Jesus Christ. Kata kamut kajinget jengi kalong kamkai. Tika de ban im ha kajinget dai. Bar habang im ha kajinget dai, ngi im ha kajinget. Tiki kam kajingle jengi ru kibur ranti lang nadien. Kibur til. Hawai. Tengi tre kam ngi le ngi kongu ya ota uji Jesus Christ ngi kongu ya ka Bible. Ten re na pipe pha ko ka liang pat. Babun gibreu menta ki por. Ki ngi syamba ngi penon kami ka Bible. Kum ka atiar ban justify Right. Ban condemn, ban justify. ban justify ya ki jing singaw jangi ha lani ban judge ha kiwe ya kiwe pak Hebreo ti kata ka de ga ba ka wrong concept ka bangimla ban penon kami ka Bible ban justify lani pen kesan ya kata ka jing jangi namar balai ka Bible ka ong kumno ka ong ba ka Bible ka long ka white lam ka ba khamnep ka banep ka white lam alian sati kabanep ka ba pom madu ki klen si te phimut gumno klen ing
kajing long makan jam sim ngim keren sepang kata klen ing ka bajong ka do ndai ngi keren sepang yang ka bor yang ka bala ban penya klat ia kata ka do na ka men sim te abang ngi keren sepang ka do pa ka men sim kamut hang ni ba ka men sim ka ba im sha sun ja sha ne satai ndai kamut ya kajing im bom jukut habang ngi keren ni ka tin jong ublei ka don ya ka bor bahkan ayangi ia kalat bangila banyo kajing imbom jukut perkala ru ya ka banya thu yangi bangila don hakalan ti sia kajing yap ka bom jukut te kata ka di ka bor yang ka Bible authority yang ka bangimla re ka ban in pentam na penduna aku beli sebun ni kita kajing jubab jang pi but kajing keli ka bakadu ka ong ni ka kajing ya dai ujisu mentanginya page pang kajing ya dai jong ujisu bat ka Bible hoi menangi la kata kendiat dai mentangi ko abani keren kam jeli susu halot ni gamat ka kajing ya dai ujisu bat ka Bible ha kajing ya dai ujisu bat ka Bible ngala keren ni pi kendiat mana dai mentang aku ban refer biang ya kani kajing ong ka ujisu Christ ukdeu ong bangalong kajing sisa ulong ngalong kajing im te ladangi ngisngotu ba ka Bible kadai kajing sisa ban ngisngotu ba ujisu Christ udai ujing sisa te ladangi pediang ye ujisu kata kamut ngi haban pediang lut ya kajing tho barok kawai ngi haban pediang ye ka Bible barok kawai nadu kadonut kajongi nadu kemensim kajongi bat habangi pediang ye ka Bible ka bamut ngi haban pediang ru ba ka Bible kan penbej yangi om dai bangi ngin penbej ya ka Bible namadon bun gibre ki bakran gini gisni au ka Bible te ka Testament barim dan ngim dan kamsyo ngidan kam dan ka Testament mat mai lani ngi kren bakani ka kitab kani ka khot ang ni ka dei ka bakla ang ni ka dei ka badai ngi bishar mangi ya ka Bible baka dei kani ka badai kani ka balaj kani ka dei ka jingle ka bamlong na ka liang ka jongi gibreo na marba pinapai bahano artimoti ka lanong ka balai nei pinyo i hang to ka khot wakhat san kan reu kan nyau pinyo i ba ka Bible ka ong ba ka tin baro kalong ka bala persat mensim do blai kadai ka bala penki do mensim ba khoi ye kinong tho ba kin tho ye tin ka jong blai tila dala persat mensim gini gibreo nei te kajing keli kalong ngidei ki bangin question dan ingin kelijing keli Bible. Ladang inut ban kelijing keli Bible ban ong ka Bible kata semen berim kalong ka babakla. Tingingi pensisang ni ba uji suru ulong babakla bale. Nama uji suong ukdeu yo syaitan ong nabala tho. Tu uji suong nabala tho ukren sipang kata semen berim. Ladang ong mangi kata semen berim kalong ka bomdai. Kamut hatongi pensisa mangi ba uji su ulong balam ler. Kani gede kijing ka bakrau yang ngi ki Kristen. Bahabangi kuat ban priang sisa ya Jisu berka Bible pikili yang ada jeng keli. Nei. Ngi haban sungoto. Ba wanam question ya Jesus Christ. Wanam question ni ka Bible. Wanam keli jeng keli dalele syapang kini lani wanam artatin. Namar ka jing artatin ka jongi ka dei ka ba usaitan. Wan ra ya ka jing jot. Ya ka bangi de ban tips kam. Ba Jisu ulong ubom jukala. Uju menin menta syadu ki bom jukut. Berkata kajing long kajong uji sukres haba ulak ong bo ulong ubom jukala ti tin ki bo ulak keren na do mansua ka Bible ka Testament baro kawai ka barim kalong ka basisya ka ba mga mapi ngim don hok ay ban tuklar ban ong ya ka bakani ka le bakla ni kani ka diga ba sisya tenga kwa ban ong ru khndiat ba hagajing dei jongi ki babun Kristen ngiju ong kum no ba ka Bible ka Testament barim kalong ka bam mentoy bat ngi ong ba Moses udai uba kum ne kum tai udai jong ki jiu ki jing tho jong Moses nei te uji su ong kum no ong la phim nge ya ki jing tho jong Moses bat ikinong yutulupa phim nge janga ong Jesus Christ namaru uji su ong kum no namaru ta Moses ru utho syapang jonga te pinapai ya kani kajing kren jong ka tin ka jong uplai
kalong ba mga bermapi ngim dan hok bangin rai mangi bangim la ban ngim dan kamsyu ke testament berim unu Kristan lani unu breu uba onge kini kitien bangim dan kamsyu ke testament ke berim kabamut kaba uhi ula disqualify la di ban long Kristan lani unong but jung Jesus Christ namar ba om don kum kata kasabut lani om don jing tho kum ta kaba ngin syam na ka Bible te kum ta ngikwa ban pule Bible ngikwa ban ngay bat i habang i ya u Jisu ngin pule ka Bible baro ka bai bat ngin piang lut ya baro ka jing tho ka ku boleh shibun ya gitu kijing jubab jong pi bat mentang lapoi syak bakut bat hani por pi ku ban ongi shobang pun kut diknika sabas ku jongi ngakwa ban syupen kut ta ka banga kwa ban khot ban appeal spi bar khot ki basngap bayanga ba dia phi la khot bangin defend ya ka Bible yanga ya phi la khot bangin kentiu ya ka Bible bayanga ya phi la khot bangin yada lani ban yalap ya ka Bible namar de habang yalap ya ka Bible nginang itu syusyu ya Jesus Christ pat nginang khamjan namar ka percaya ya kini kisni kelas dang ban penrem lani ban lendet no ya kani ka Bible ka balong ka jing sisa pada bangi lendet ya ka Bible ka balong ka jing sisa ngi yai light no ru na ka lenti bangin itu ya Jesus Christ ngitang shu miss lani ngin light no ya kani ka jing ya ka jing sisa jang ka Bible kamut ya Jesus nginam itu kamantoy rum bangin sialong ki Kristan lam dangi pelut por ban pule ke Bible ban syania berklam artin ru bangin le ban kongo ya ke ke bakal hikai yang iban le ku boleh shibun bat hani ke por ngak kepat pipin kut da kijing tuai tanya duai try bele jangi bhab neng ku boleh shibun ni ka kitien ke jome ke Bible kalong ke ba namar bakadon bor atrai namar kawan namehi Jesus Christ ta kubla sipun ru ya kajing ekran to ai begini kesembo jing berkat kin perus pa yang ya kajing i jame kajing dai bat me bat ru pan kre yang nam ta kajing wan arsin jome ka perthai kala jan kut me la jan wan ko trai to hikai ya ki pru jame baro bangin ai tilut ta bangin ngai bat bangin kongo ta kubla sipun try ai bor yang i bangin pediang nadu ka donut ka jongi baro ya ka tien ka jome pada me uci suhi marwai haga kateng jome ngaduai amen